Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Dia nakaleng ka junga. Nga kentu. Yakin nong sensar. Kamtam kito ki palabat ya ka bor sensar. Pa kin trehok. Bakin nong sit kala yang ki pa jong ka jela. Selhaban trehok. Lada pi trehok. Kemud ka jela jungi kana kiu nang kiu lada pim trehok. Angkat no ka jela ka jungi kan nang tron bat kin sa bun penpan ki nong we ki ba wan bu hai snong ha ka jela jungi bat kin sa long ki boss tena kalian ka jonga ngayaro ya ka jingkran jongi MP dan buram jongi Dr. Ricky Singkon ba ide sya i MP i bachelor iba trehok jaga kam balam siat temar ila keren halor ka jingsong ir juki pa kibisong ki jaga kapur te kumba pilai i ka title ba ngalathok bukto job ne rem parden haka jinyata ini bat ki lawyer ya ka article lais pa nya puai bat ya ka sikshedo te saya bisa ma pi perlok pilai i lada pila pek ya ka video bala pelat hakado ka ANQ channel lani lada pilek menenru ha Sankardef College Selong te pila yu i hato ubardan u ram lane u job haka jinyata ini bat ki lawyer te perlo haka ne kamit nga kwa ban keren sipang kane hi ka mat nomor bangala bu ka title ru te kwa ban keren halor kani hatu ba arden job ne uram haga jinyata ini ya berki lawyer orang ipek jadi komen ngiu iba bun kiba support ya upa arden haka bede bat kato ka jinyata ini ya ka article laispa nyefwe bat ya ka six schedule nomor upa arden upa ban wanra bro arteli kata ya ka article laispa nyefwe bat ya ka six schedule kito ki argut ki lawyer pat ki kwa we tang ka six schedule ki pengkesan be tang ka six schedule bat kim kwa ya ka article laispa nyefwe te perlok pi kamsode ya ka jingkran jung barden ne pi kamsode ya ki jingkran jong kito arngut ki lawyer uba Erwin Sutnga bat uba Robert Jun tena kalian ka jonga ngam kentore ya ki yau barden ru dere banga ya ro jubor te yakiru yaki tokilo yaro dere banga ben re nakali nga jonga ngan supen sai but ngan su explain ya ka ka banga syam mga but ngakwa ban penpa namar ba kat kum ka article 19(1)(a) ngadon ya ka freedom of speech and expression namar hapok ka constitution jong kar India kadon ka article 19(1)(a) kata ka freedom of speech and expression kumta nakaleng ka jonga nga kwa ban pensai halor kani kajinya taini jong u barden bat kito ki arngut ki lawyer lalong kumbaya taini 1 versus 2 way bat arngut te nakaling ka jonga nga support ya ka jingkren jung barden nomor ba dawa arteli ya ka article laispa nyepwe bat ya ka sikshidu itu arngut pat ki kwa tang ya ka sikshidu hatu ka sikshidu kalamo banyata yangi
na ki anjong ka sarkar India ki bawan musli ya ka chela ka jungi hatu ka sikshedul lani ki district council ki lamo banyata ya ki anjong ka sarkar India tang bat ki anjong ka sarkar jelar lada ki yatingku ubat ki anjong ka sarkar jelar ki anjong ki district council ki yap no bat ki anjong ka sarkar jelar bat ki im ki treka te hang ta ken penseng tu hatu pi kwa ya ka article lais pa nyo pue ne pi penkesan pe tang ka schedule ne na kaling jung bardan kuren wong ba umut ban pendu ya ka schedule lane ya ki district council ki bala don pa ndrei utawa sa ya ka article lais pa nyo pue nalor ka schedule bala don pa nagaliang jung pa arden kwa sai ka article lais pa nyepue namar ka article lais pa nyepue kai dei ka sarkar jela pada ka sarkar jela ka yo ya ka article lais pa nyepue kamut ki babab ya ka por ka sarkar jela lane ka sarkar jela kalala ken banyada ya ki an jong ka sarkar India ladaki anyo ka sarkar India ki wan musli ki nyon ben ya ka riti ka dustur ka jongi ya ka jinget ya ka rukom manipulate ka jongi ladaki anyo ka sarkar India ki le kungta te daga jingdon jong ka article 371 kamut kalala kan ban yada yaki anjong ka sarkar India om dei ba ka la ban yada lut rei yakini ki an ki ba kmat te lane yakini ki an ki ba kmat te ka la ban yada kan ka article 371 te nakaliang jong ba Erwin Sutenga ho caka jingkran ka jong nagaling ka jong so day hi rei ka bom penlong yang ba ngam support ya ka jingkran ka jong kalong namar ba mention lane kdo ya ki jingtrot jong ki district council kdo lada ukudau ya ki telot jong ki district council te nakaling ka jonga ngalak ban support rei uklam mention ya ki telot jong ki district council rei su ben betang ya ka article 371 ong ba ka article 371 lada kai yatingku barki anjung ka sarkar India kam tre kamre wong kum hanagalan rugula ainuk saya ka ya katoka ka oil case katoka case klong pniang ka case klong pniang ka bah po nagalan ula ainuk sa kum ya katoka oil case te let's say hanagalan kibi naduki toki minister sarkar chief minister de nakataka daur imat kasa pulom katoka oil case nakaliang jongka sarkar kami ka claim accept ya ka resolution jong ka sarkar nakala de nakataru imat ka daw nrei bun ki an hapo nagalan de lada ki an jong sarkar India ki wan musli nakan lada ki an jong sarkar India ki wan musli hapo nagalan kim lare ban musli direct kim lare namar ba hapo nagalan katon ka article 371 tang katokan ki khep ka sarkar India kalapan musli Henry yaki kalau yaki rukom nge
ya ka riti ka dustur ya karukum im jong ki pai pa hapo nagalande bun ya kito ki an coba hakmat nagaliang jong ka sarkar India kamla ban musli hapo on nagalan te nagata te nakata-kata nga klem support ya ka jingkren jong u ba Erwin nomor ba u klem mention ya ki jingklot jong ki district council dada u mention ya ki jingklot jong ki district council te ngalak ban support nomor ba kumbang iba ki district council ki tlot dada ki yatingku bat ki anjong ka sarkar jela ki anjong ka district council ki yapno te katno le lada ki yatingku bat ki anjong ka sarkar India le lada ki yatingku bat ki anjong ka sarkar India le ki anjong ka district council kim lare ban defense lane ban jet kim lare dia dena kata daw men ka don kam ya ka artikel lai spat nyu pue nga support ka jingkran jung ipa arden nama ikram ongre ba un pendukno ya ki district council lalu uang ban penduduk iki district council te nakalian ka jongar nga condemn ngam support ya ka jingkran jung ipa arden rei ikram ong kumta i ong ba i kwa ban wanra ya ka artikel lai spat nyu pue ban penklan ya ka sarkar jela ban yata ya ki an ki ba musli jong ka sarkar India nakalian jung ipa arden ong kumta kwa ya ka artikel lai spat nyu pue ban yata ki an jong ka sarkar India ki ba wan musli ya kar kom im ka jungi ya kar riti ka sur ka jungi ya kar kom nge ka jungi hang ne hat po jela jungi nakalian jung arden kwa ya kata badu ong ba kwa ro ban penne ya ki district council te ya ka jingkren jong i ba Robert Jun bat ibadai i advocate lane u lawyer ka jingkren jong iba Robert Jun pat nakali ka jonga ngam support re nomor ba kilong kelan ha kiri komkren ki jong i ken kilong kelan ha pat iba Robert Jun ru i kwa ban penkesan hi ya ka sik schedule te i ong ba i kwa biang ban i kwa biang ya ka para 12 jong ka sik schedule te kumban su pen ikhndiat pa kapara 12 jong ka sik schedule menswa kila penlip no kila weng no nakaliang jong ka sarkar India kala weng no bat kala bu no da kapara 12 namar ba hakata kapor balai ka saweng namar ba ngilayo ya ka full fledged state lane ka jela ka pura hapor badang don bat ka jela Assam te ngi dangdon kenya ka para 12 jong asik schedule hakata ka puar ba ngi dangdon merka sarkar Assam ka sarkar India kala ayangi da ka autonomous state merka penderung ya ka sik schedule kebemut ka district council kala penderung nrai hakata ka puar baka sarkar India ka aini ka autonomous state kadang day tangka jela ka ba hab ban kontrol da ka sarkar Assam ta kadau hakata ka puar ka aya ka sik schedule nrai ka buru ya ka para 12 khabo ka sik schedule namar ban long yada banyada ya ka jinyon ben jong ka sarkar Assam nre hadin bang ilayo ya ka jela ka pura apa ka sarkar Assam o ka sarkar India kalau yang no kenya ka para 12 bat kala bu no ya ka para 12 den nakaleng jong iba Robert Jun kwa biang ban penyo ya ka idawa ban penrung biang ya ka para 12 te mangi ngelayo la ka jong ka jela te balai ngidang kwa ban penrung biang ya kata ka para 12 te dena kata ka tahu ken nakaleng ka jonga ngaklem support ya ka jingkran jong iba Robert Jun namar ba i klem
uh, iklim lah ban dawa rakibe baki jat idawa ban penrumbiang ya ka para tual te mentangi layo ya ka jela ka pural ne ya ka stit ka pura te ngelayo ya ka stit ka pura te kam de shu kan yang ibangin hai din biang ngin pan biang kli biang ya ka baladep we ngilade ban pan sa kiwe ki angen kiba yata yaka neka jela ka jungi namar lada kasor kan dia ka ai kata ka para tuel te kemut nakaliang joka sor kar jela kan telot no kan klan ka district council te lada ka klan ka district council kasolong tra haba ngilayo ya ka jela ka pura kare ban klan ki kasor kan jela hi ken banyata ki anjo kasor kan india kumno klan ban dekat district council ya kasor kan jela kumban shu ani psa hakapor bam shwa hakapor badang singshar kisi te hakapor badang singshar kisi menurut lada klan ban ki dor varsino banya usim te salong tha dara klan ki dor varsino banya usim te kito kisim ki klan kiwan hirtma kin wan hirtma kin wan turtma te dena kata-kata we deban pen klan hi ya ka sorkar jela banyada ya ki anjo ka sorkar india te dena kata-kata ken nakaling kadunga nga claim support ya ka jingkren jong iba Robert Jun namar iba Robert Jun ni iong ba ka para 5 jong ka 5th schedule ka para 12 jong ka 6th schedule bat ka article 371 kia longkumju kia similar lane kia stream te iong kumta kan iong ba im menjur ban dawai ka artikel lifestyle ni pue ndai menjur kwa baik ban pan biang ya ka para tul jong ka seksidul ya ka ba kasor karin di kalau gue yang mensuar na kalian jong ba Robert Jun yung kumta kan te udah ai ka para tul ka laban tulot no ka state government bahkan klan ka seksidul te ha kata kapor jaka ba ka jela jong ikan klan kan sa nang turuan kan tanang hirang mar balai ba ngilayo ya ka full fledged state te kumno klan ban ka district council bannya ka sorkar jela kadang klan ka sorkar jela kan bannya da ya ki anjo ka sorkar indi ki ban musli ya ka socio religious practices jungi bane ya ka rukum im ka jungi haka bade bat ka rukum ngitniam ka jungi haka bade bat ka witi ka dustur ka jungi te nakaliang jungi pa Robert Jun iong ba ka artikel laispa nyokwe kanum trekam hapo nagalan iba Robert Jun iong kutang iong ba kanum trekam hapo nagalan te nakaliang ka junga te ngamla on batai syai halo kata nomor ba ngampatai utau loyar re ba ngasu tharai ba lada kam trekam te kade ka jingbom ler ka sorkar nagalan hike re cisen baladon ka artikel live pangnya kue kede ben trekam kan kum hamizoram kamut kadon ka artikel live pangnya kue pat ka sikidol kidon artli hapo mizoram kidon artli tena kata-kata i barden ru i kwa bandon lang artli hapo ka jela ka demi tena kalin ka jonga nga support hi ka jingkran demi barden nomor ba ikwa ban penyo ka artikel live patnya kue nomor ladayo ka artikel live patnya kue lese kalak ban yada jaki ain jong ka sorkar india ki bawan musli ya kan jela ka demi
pek hagni por ki balade labna ne me kata UCC Uniform Civil Code lane kata ka we ka anju kata ka CAA ka Citizen Amendment Acts ka pamut Citizen Amendment Acts ka ka ain ka sorkar India kala chna ba kan wanra taki breu ki ban nakiwe kiri breu ki shong hapo Bangladesh hapo Afghanistan te ki shong hakini kiri ki marjan bat ka India te nakaliang jongka sarkar India dena katakan jungtugen kasa shna ya kataka CAA Citizen Amendment Acts kan ka Citizen Amendment Acts kalong ban aja kasyong kasa yaki way ki breu ki badai ki way kiri ban wan buhay sinong hakane ka ri ka jungi kamtam hakane ki jela ki bom paton ka ILP tem nak ka jela ka jungi ka jela me kala kam paton ka ILP nadu menswa kila dawa ya ka ILP nrai hadu mentang umpat yor nomor balai ba nakaling jong ka sarkar jela ka klem simki dena kata kadau ba ngimyo ya ka ILP lada ka sarkar jela ka simki haba kiladon ki MP ya trailang ki MP ngimyo be ka ILP nrai deba kam simki ka sarkar jela mentale kam dei shure yang ibangin dawa ya ka ILP kalau dei yang ibangin dawa be ka artikel 371 gitu ada ngi dawa ka artikel 371 kemudian ka kam klan ka artikel 371 lada ngipet kum hapo Nagaland bat hapo Mizoram kan hapo Nagaland bat hapo Mizoram tak distrik bal rangile ladang ngimpiang ki kot islar kim syar tedok distrik bal umlong ngre kum hane ha dalam meklaya jung hang ne po dalam meklaya jungi ni jibasa hanong kendong penban ngidang bun bet ki khasi gidang sa bet tang parakasi ndre let tang syasor selong labun ki dekat ki babat ya ki kam mahjon bahe ki dekat ki babat ki dekan ya ki business ki bahe ki dekat ki babat ki karkhana ki bahe kum ha janti hills kum ha nongpo hari buhay district ki bab don karkhana ki bahe ki dekat te mangipat ni long tang kinong thet hakawi kasni kan urlo ka baong usuf tamba chisin kasni ngin salong kinong tong jongno re jongno kabumut ngin salong ki mrau jongno re jongno te kan sa urlo kata ka jingkren jong usuf tam bat menta kala urlong hiru kumdere bakan sa urlong kala urlong hiru te dena kata ba nagaling ka jonga ngasa support ya ka jing keren jong ipardan namar ipa ban dawa ya ka artikel 371 namar ba ladang jo ya ka artikel 371 lada ka sarkar jela ka trei hop ka mshet kelai ni kipai pa te kemut ka jela jungi kan lo ka baklan bat kan ya da sisa yang na ki jingwan musli jong ka sarkar India tena kata pe lada ngilong kemalong ta LP rungim do ta kasik schedule ke baladon par ka tlo tang bat ka state government se lada ya tikhu bat ki anjo ka state government ki anjong ka sik schedule ne ki anjong ki district council hakane ke jela jungi ki yap no te kumno kin lak manyata ya ki anjong ka sarkar India namar ka sarkar jela kamdon nya ki an ki ban protection ni naki anjong ka sarkar India ki bawan musli ya kar kom im ya kariti ka dustur ya kariti ka dustur ka dini lada ka trekam ka CAA bat ka UCC hang ne hapo jela jungi te kamut hangta kamut mangi kamut ngilakut
tada ka trekam kumta ka takadaw dan kam ki anji baklan ki ba Allah banyata ni na ki anjong ka sarkar India ki ba wan musli ya ki rekom im baca ka riti ka tutur ka dungi te na kalen ka dunga nga kentu yakin nong sensar khamtam kito ki pala bat ya ka bor sensar pa kin trehok bakin nomset kela yang iki paiba jong ka jela selhaban trehok lada fit trehok kemut ka jela jongi kana kiu na kiu lada film trehok angkat no ka jela ka jongi kan nang tron bat kin sa bun penban ki nongwe ki ba wan bu hai snong akan ka jela jongi bat kin sa long ki boss kin sa long ki boss te mangipa hakatak por ngin salong kuma ong usur tham ba sisin kasni ngin salong ki nong tong jongno re jongno te menta kala sangja bun nangi ki kasi ni silong tagi nong bela ni silong tagi nong kit nong pet re ki bapat tagi kam hajuan ki bapat yakini kam malik bahe kide ki mender kide ki kat te takadaw gidan kampan protex ya ka jela jongi nomor ka jela ka jongi kate ka jela ritpat kade ka jela ritpat te pat kasi long tang sitro don rede kren bat kari India be upas kasi jongi kundiat ha takadaw dan kampen ban wati ki an ban protex ya kene ka jela ka ni te ngakan tu ya ki MLA jong ka VP ba la ja ba don kino ki an ki ba long persya ya ka jat berdua ka jongi ki depan yang be ki depan yang kumba kila kula ring ki pat ba ki depan yang bat la sha na ki yuk sensar na kalian jong kau pi kadeban syakri hok ini paiba kam de bisa kelani kumba kalah kula kumba kalah clay kumta kadeban trei hok ru ya ka na kalian kajonga ngakan tu ya kata bat hato pi ki paiba pi seukuno halor kato kajinya tani jong ipa arden iba Erwin bat iba Robert Jun atau pisau kuno pisau mano ba kam nang keren ka kamla ka jing keren jung iba arden ne ki kamla ki jing keren jung kito ki advocate dan ki nong sada kamla ka jing keren iba arden ne kamla ka jing keren jung iba Erwin bat iba Robert Jun te kasyong haka jing bisa tanu ki pat ba ndai da kalian kajonga te ngasngau ya hab bat ngasngau support ya ka jing kren jung ibardan namar ba ikwa wan ralang ya ka article 371 ba ka section te kum jong ba Erwin jong ba Robert Jun pat ikwa tang ya ka section te philai ka section kalau kumdo te ban ong ban pai din biang ya kata ka paratul jong ka section te habang ila yo ka full fledged state te kalong kumban petrot no ya ka sarkar jela kan ya ka state government kan klan ya ka district council kan long chino ada ben klan ka state government ka district council ka de ben lok kamapo kan ka de ben lok ta te kade ban lok ta kuma yu imenta ba ka district council kat pelot nama ka hab haka jing control jong ka state government te ka state government ru iala jong ru ka state government ka hab hapo ka jing control jong ka sarkar India nama kamdon ya kata ka an ka baklan ya kata ka provision special provision ya kata ka an ka bakerpak nama kamdon ya ka special provision ta ka daw ka hab hapo ka jing sya control ka hap hapo ka jing sya control haka
central government ne hakas sarkar ngi te de na kata kan mangi kumalung ta kumut bun bangi syong sia kamtam kito ki basyong haki jaga kaput nomor ba kadala kadungi kamdon yakitaki an ki baklan manada ini de na kata pet kum kito ki basyong haki jaga kaput kum kito basyong hapul langpi habordar Assam kito basyong habordar Bangladesh kito basyong ha mukro bordar Assami kito bapli kimat yaki jingsong sir kimat ki jingsong sir tena kalian kajonga ngayaro yaka jingkren jongi MP dan buram jongi Dr. Ricky Singkon ba ide i MP ba selur iba trehok jaga kam balam siat temar ila kren halor ka jingsong sir jo kipat ba kisyong haki jaga kaput nakaling kajonga nga I kuble but National Day ngayaro ika jingle jongi MP jongi namar ba ila simkie nakamtaki pardo parsam jongi kibasyong haki jaga kaput kibasya penting belsir haki webat kijad benre de marsin kren i Dr. Ki ngayi ba kumlasan lawan ki military leni ki spy ban wan jurek ya kita jaga kipa ba ki syong sir tena kelinga junga ngayaro i MP badan buram jungi batna dang menin ngadang ba ki MP jungi ila air dak ka city sha to menteri jong kasurok menteri jong ka road transport union minister tengah yaro ya jingle jong MP jongi bagi ada ka koding tho namar ba new ba Hajenti Hills new ba kalong ka jing torti pha ka jing siang ya kato ka surok ni yuyu iling ba ki social media supit da kaktiru karong kala kho de supit da kakti te kalong siya ka jing siang torti lada kamlong ka jing siang torti lahi ban pit da kakti ya karong bola siang umla are pedon de ka to ka de ka jing siang torti te nakalian ka jonga ngayro ya ka jing sing khie dungi MP dungi ba ila ai ka ko jing tho sya tu menteri sarkar suatu menteri union minister pepek ya ka road transport and railways ngayro ya ka jing sing khie dungi Dr. Ki 4 judon hirup MP ba keren ni jinsha kumba keren Dr. Ki wat lai don marway po parlimen ru ujian keren te lada don marway maknaru lada trehok kamut ka kumba ong mulung sosotam maka jingklan kamsyong haka jingbunpai ka jingklan kamsyong haka kajing mulpat ngai kasyong haka mesti besenra tak kemut kasyong haka jing slur kasyong haka jing mulpat te perlu saya bicara himapi ba kato kajinya ini jong iba ardan iba Erwin setengah ba iba Robert Jun Kajarin mana ba kamkren ya jinsha saya bicara saya himapi larapin 4 page sampai full video hapo ka Q&A channel nomor ka Q&A channel ka channel ka organize ka to ka jinya ini te ka la plug full video te so kawan page ya ka to ka jing nyata ini jong kini langut mano ba keren ya ki jinsha